Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kalong ka jingja ka ba pela, ha ka ba menta ka sngi u I love you talang uway na kirunar peniap breu, bat u rameshem dekhar, ki badang shusha kiam shen ha ka jingdon kti jongki ban peniap ya arngut kinong nya kali, kata ya udamehi paya papeng, bat u full moon karsano, hau ne ubenai baladam. Menta ka sngi rengkat ki wede ki saungot, ki ba kentup ya umarsan ki taryang, rikmen lang lamare, shidor ki dekhar, bat u lot star tang, kila yo ban pet krat na district jail Jowai. Kane ka jingja kala jam menta ka sngi ka shipau tarik nailor arjar arpuar ha ka por kumba shiba je no phai sngi bat habaya dei bat kane ka jingja menta ki pulit kidang penlong ya ka jingtwat ka bajor ya kine ki koidi ha baro ki surok ba bat ki kendong kenshrat da ka ba talasi ru ya baro ki kali ki bayat lengba ki surok ba nadu ki kali he hadu ki kali ret yo ba kine ki koidi kin petre kum shakiwei ki jela ne shakiwei kiri. Kat kum ka khubor bala yo lum, kine ki koidi kila yo ban penmensaw ya unong apahara ka jail na ki benta ka kli jong u, bat yo ban pet sendon, bat kum no kilaj ban pli ya ka kerdop, 4 la ban tem.